Na Rympei U Hynñiewtrep paidbah Bri U Hynñiewtrep. Haka jingjia ka basngotrim haka bayadei ber ka kam thombor persya ka san himasima nongïalam jong ka Trinamool Congress TMC Raja Khan ula Shah pynïap haka rukom ka bashir khai haka miit jong ka sipalai ha bhangar ka badan ha South 24 Parganas District jong ka West Bengal Khan uba syakri ka kam kum block president jong ka TMC ha bhangar ula Shah thombor haki runar ki bamshim lala ban itu haka por ba udang leit phai iing na bhangar bazar kani ka jingjia kala jahajan siristala ha chalta beria gram panchayat ka bahapa pa upur usam jang ka jingkhmi ki pulit ka utar kashipore katkum ka jingya tho jang ki nong sakhi bat ka jinglap ban ningkong jang ki pulit ha ka jing tokit long ba ka jinglai thombor kala jaha preng ka por khandai saposan lani shpau baje menmen Khan ubala syakri kumu presiden ka blok jang ka TMC ha bhangar bar ubadeiru ubriu bakongsan hakikam jong ka seng ha ka teke jaka ula Shah siat ningkong ha ki ba bon ngut ki nong thombor ki bam la bani thu ka jing khmi bnia ya ka met jong u ka dang ya chakmat